ka New North Sport Social and Cultural Club nang na po West Hill District. Ngisu ban ay kublay pi ki pagba nong Christian barat ba jongi ki bajuan Christian bat pej bat saki ya kijing kai football hang ne po madan New North kaba ngila penlong ya katay ka tournament invitation not out football tournament arhajar pulai arhajar pusaw te ya katay ka tournament ngin sa penkut bat khang no ya katay ka jingye le kai football kabalakot hadu khat arlak tingka hang ne po madan New North West Hill ngin sa khang no bat ka final kanlong ha ka sautarik jong mentau benai jemang arhajar pusaw nganong biang ngin sa penkut no ya ka jingye le kai football hang ne po New North kata ha ka sautarik jong benai me arhajar pusaw te kapor kanlong ha kapor RBJ PM no pai sngi bat ha katay kasngi ki balapoy ya ka final kanlong hapdeng ka Riboy United FC kanya kun persya ya ka Blue Bombers FC nang tay na po nong ba Shalong kinay ki club tim football ki barat ba ki ba nila don jingkerman nado basdang banpoy ha katay ka final ngi kemilenti ba ka jingile kai hakatay kasni kanong ka jingile kai ka iternat bat kabala man penhun yang ngi kinong pitkai ya ka ba kitay kinong penyat kila rai ban wan yalami ki player bat wan ban simenta da ki player kum ki player ISL bat kum ta terter kibon hi ki player kasi te hakatay ka sautarik jong benai me ngi wer ngi khot ya pi we ki pajba jong kane kari kasi jaintia iway ban wan bat sakia katay ka jingile kai ka ban sanlong ka jingile kai ka iternat bahang bayrong na kamenta jong pi ki nong pitkai kanong sispa sanpo tengka si tiket lane marway bat hakatay kasngi kandonro kalaki dro na kamenta jong pi ki pajba kabay tiket kanong arspa tengka si tiket balada pitit lightly on kanya kador san spa tingka but ya kita ki price kabading kong along da ka Scorpio top model BS4 kabadang biang lot nadong sidong kaba bun na pipilayo iya katay ka kali Scorpio kaba kan kalada pimtra iya katay ka Scorpio ngan ay da kapisa laylak tingka kaba kanong silak tingka kabalay kanlong arpo hajar tingka mat kabasaw kanlong sipo hajar tingka kinay ki price jong ka lucky draw iya lucky draw ngila di na do kinay kisngi kibala dep bat menta terter nginang dia ki tiket lucky draw hakapor ba piwantit ki lucky draw pilaro ban ay ki number phone kanang ba nadali se pimla ban poy hakatay kasngi ngin su phone be yapi nang ne hakatay ka sautarik ka baar kalong kaway kanay kalong ka jingkerpat jungi kipay ba ngikirpat ka jepi kipay ba pinom sengaw yangi ag jing sisa ngilamod ban penlong hakini kita yaw ya kanay ka final football andre na gidaw bang lakir jungi ka sen hang ne hapo nong ston ngilapan kerja no ban penlong no hakasaw tarik tengi pan maap yepi ba what's no ya kita rik ibang ngilabu bangim la man penlong enringen penlong bet ha ka sautarik jong benai me na kaliang jungi ngiawer ngi kentu ngi khot ya pi we ban wan ha katay ka sautarik ha ka por arbaje ka jingile kai kanong hapdeng ka Riboy United FC Persya ya ka Blue Bombers nang tay na po nong ba Shalong kublay shibun